Kohanmen kopara ha u Jesus Christ sajisin ha kana ka step ngiyos ngeu ke jing hikai na ka gospel ka ba idang su da pule menta ka bo Jesus da ka basai kadar ukran hanga baripi sepang lai teli ki kam ki ba mangi ngile man kasnem yole se ngile ya kene ki kam man kapor ha ka jing im ka jungi Kini kilai teli kikam kiba ujisu kran haga gospel memanta kesngi kidai kine. Kabaningkong kadai ke jing isnei, kabar kadai ke jing duai, kabalai kadai ke jing sha jing it. Hato mangi ngimle ya kine kilai teli kambun sen haga jing im. Haat kelempep ngile ya kine kikam bun sen badiole se kha haga jing im kajunga bat kajung pi. Henry hakane ka step habangi puson ya kine kilai teli ki kam ki bangi sai le ngide ban kali ko hanmen ko para. Kumbau Jisu ong ki Farisi kile ya kine ki kam ya kajing isnei lene kajing duai lene kajing sha jing it kile ban pen I ya kajing le jung ki hakiwei. Kile namar ba kikwa ba kiwei kin yo I ya ke jingle jungki. Ha ba kiwei kin yo I ke jingle jungki, kiwei kin ya ro ya ki. Kiwei kin penbena ya kata ka jing kloy jungki ban le isnei, ka jing kloy jungki ban pen le por ha ke jing duai, ya ke jing ruble jungki, bat kum juru ya ke jing kloy jungki ban sha jing it. Nangta yole se ngile yakine kumbale ki Farisi ngikwa banyo jingmentoy yalade habangile isnei klempep yolese ngile ka kam isnei nga yarap yawne ngena yarap yakitai Henry ngikwa bamaki kensiu kalyang yangi hadin yolese ngile adakine knang bakiwe kin yo I bamaki kiweru habaki I bangele isnei yawne kiweru kinwan banle isnei yanga lane ban yarap yanga Kanai kadai ke jing le jungi ban yo jing mentoy hala ka jong ke jing im na ka banta ka jing kwan ka jungi na ka banta ka jing kwa raha ka junga ka jung pi kanai ka bang yo I ki Farisi ru ki le ha ka jing im jung ki haba ki le isnei haba ki duai bat haba ki sha jing it yole se ko hanmen ko para ngile ya kine barolai tele ki kam tang pan pendap rukom ki Farisi ki le ya kine ki jingle isnei namar ba kanyam jungki kahikaya ki banle isnei kile cha ki jing duai ki penle por ki jing duai ki duai man ka por namar ba ka anjong kanyam jungki ka ong ki ban duai bar kum juru ban sha jing it ka kanyam jungki ka bu ya kane ka rul ka an ban sha jing it ha ka jing im jungki kum ki nong yalam den mata kadau ki sha jing it Yole se mangama piru ni le yakine baro lai teli tang ban pendap rukom lane tang ban pendap yaki an yaki rul lane yake jing hikai jong kabalang jongi ni klem das ngutu balai ngi le yakine ni klem da tip balai ngi le yakine Henry ni shu le tendap yakine baro kane ke jing le tendap ke chunga ke chungpi kapan long yang ban long tik kum kitoki Farisi ki Sadusi ki start an. Kane ka jing la tandap jungi, kane ka jing pendap rukom jungi, yakine barola teli kinom wan ra ka jing ka jing kurku. Nginomyo kata ka bainong ka bangi kwa now blay. Ka bainong ha ka jing im balawe nginomyo, ka bainong ha kane ka perthai jungi ka bamanta kat bangin im nginomyo. Den mata kadaw ngim day banle yakine tang ban pendap rukom. Ko hanmen ko para den mata kadaw menta kasngi ngi haban kali balai ken ngile ya kine kilai tali ki kam ha ke jing em jungi ngas ngau ban khot ya pi bat ban wer ya pi lengba lai tali ki jing pusan balai ngi haban le ya kine ki kam ka jing le isne ka jing duai bat ka jing sha jing it ka banin kong ngi os ngau ba manin ha ka gospel kabau Jisu ong tolong ki bajanai kumbau pa beneng jungpi ulong bajanai ko hatmen ko para
ladangi kwa balong kibriu ke bapura ha ke jing em ladangi kwa balong kibriu ke basida ha ke jing em ngi dei bas ngutu ngi le kam isnei ngi duai bat ngi sha jing et ban penjanai yala ka jong ka jing em ban penjanai yala ka jong ka jing em kumubriu kum kabriu ka ba em ka ba shong ka ba sa ha kan ka prathei bat kumuta ukhon jong ublei ne ka khon jong ublei kata ka dei ka jing snutho ka ba deng kong ka ba ngi dei ban le nga le ya kine baro namar nga kwa ban penjanai yala ka jong ka jing em nga kwa ban long uta ubriu basida ubriu basisha ubriu ubapura ha ka jing em jonga kane ka dei ka point ka ba deng kong la ne ka mat poson ka ba deng kong ka ba nga kwa yala de ba de pi rukum ju habangile yakine kikam laitli kabaar kumbang yos ngeu na ke jingpule ke badeng kong menta kasngi na kasiti baar jong Paulus syaki Kristan hakorin kalonong ke bakhandai ka lain ke bahanriu hadu khatwei ka kren sai kedar yang ai pi khamtam e bat kerpang e sapang ke jingle isnai hoi klempep ngilaru ban pen Yasriem yaka lane ban penyai rengkar bat ka jing duai jungi bat ka jing sha jing e jungi Paulus ha kana ka jing tho ong kumne menta ka sngi ban ai kumba latmu da ka da not jongpi om da ka jing bom ban se le ya kano ka kam ka ba phidei ban le la dei ha ka jing le isnei la dei ha ka jing duai ne la ne ha ka jing sha jing e tole yaka nadu kadanot ke jungpi om da ke jing bom banse om da kata ke jing kwarha om da kata ke jing kwa jing yo jing mentoi om da kata ke jing kwa ban pen i ki wei ban yo jing ro na ki wei hanrei nga le yaka nadu kadanot ke junga namar ka jing le ka jungi ya kine baro tali lai tali da kadanot ke jungi ngiyo ya ka jing kemen ka basisha ha ka jing em ngiyo ya ka jing ai e ka jong oblei ngiyo ya ka jing kurku ka jong oblei ngiyo ya ka bainong ha ka nek prathei bat ha ka jing em lawe jungi Paulus ong padukran sai kedar haba pile ya kine baro da ka jing e nadu ka danot jung pi da nadu ka danot ka tanrai jung ka jing sutho jung pi pin yo ya ka jing kemen ka basisha hot klempep ko hanmen ko para habangi a jing isnai nadu gadanot om daga jing bomban se lane daga jing arsap shisha ngiyo ka jing kemen ka jing sngu hon halaga jong gadanot halaga jong kemen sim den mata kadau token ka baar ngakwa bat yanga yalade bade pibaro nginle yakine ki kam nadu ka tanrai jong gadanot ka jungi kabalai balai But hakano kurkom ngidei ban le ya kine ki laitli kumbau Paulus buku yuang na kasiti ban kong jung u sha ki Kristan hakoren kalanong khadan reu kalan ke bakhat sau uong sai kadar kumne le kat ka ba phile da ka jing e ya kano ka kam ka ba phile phidei ban le da ka jing e yaw blei ka jing e yalade ka jing e ya ki wei but kam tame ka jing e ya ka to ka kam ka ba phile ko hanmen ko para den mata ka daw to ken ni pension nong rem ya kine lightly ki jing hikai jong jisu menta ka sngi ka jing le isnei ka jing duai but ka jing sha jing e jingi da kine ki lightly ki ba ngila poson menta baning kong ngale ye kine namar ngakwa banlong ubreu ubajanai ubreu ubapura haka prathei barak mat jong blei kabar ngale yakine kilai tali namar ba ngadon ka jing snuthu nadok donot habangale yakine ngayo ya ka jing kemen ka jing hun halaka jong ka donot bat halaka jong ka jing em kabalai ngale yakine namar ba nga i yo blei nga i yalade nga i yakitu ki breu ki bangale bat nga i jurukum chu ya kane ka kam ka bangale kane ka dei ka ba ngidei ban puson bat ka ngidei ban le ha kane ka sngi ko hanmen ko para den mata gramanta jar ngin khabrib elage jong ki khmat ngin duai ngin pan ka bor ka jing isnei ka jung blei
Knang ba shisha manga ban mapi ngila ban le yakine ki kam ki bang nisai le man kapor kham tame ke jing le isnei ke jing duai bad ke jing sha jing it ani ro yaw Jesus Christ.